karukom ya kita kibangit haka Ktien haka jinglong jingim haka jingid haka jinged haka jinglong sngur dan pulis sa shin ka angkum ni tur ai yano ro ban IBEIN ni ka jinglong SAMLA jong me henry to men long karukom ya kita kibangit haka Ktien haka jinglong jingim haka jingid haka jinged haka jinglong sngur kani ka Ktien ka jong Blei ka ba upol ukren shaway usamla uta ulong Timothi bat ka bang perkat ye kani ka shiti haka por ka man shwang perkat Timothi udang longkum uta teenagers lani uta badang ki kat snem henry hadin habang awat ika Ktien ka jong Blei ngakwa bantip ka arta ka jong u haka ni ka por ka ba upol utho ikani ka shiti ngalap ba ka arta ka jong u kalalong haki lai post nem tam hapoh je ka sa post nem 30 cross kan ngot ki SAMLA hang ni ki ba kan jo shi ka lai post nem shajrong rakti ta ra ta i pastor sol ira te das no SAMLA mo kam tam ngitip haki por ba menshua breu ba patkan jo san post nem shajrong dan nyau SAMLA kam tam so post nem shapo but ngaong ya pi let's say kini kipor kat ban kan jo ikalai post nem shajrong let's say ngim yo issue i ukum ta SAMLA let's say kum urang ba SAMLA re upol buang yo Timothi ukum SAMLA ngaya pi upol ukshep kren hang ni yo SAMLA ubarit ubatang kat snem barang sedang ban soto malam re une du SAMLA uba lakum no uba hapoh ika so posnem bat kan jo hajrong ya kalai posnem une SAMLA uba shempang une SAMLA uba shirham une SAMLA uba sharairu ya kawai ka balang ka pol lai in chat show kata ka ka balang Ephesus bat ngong ya pi kom SAMLA habu sharai ka balang kamlong ka basuk namar udon na pring kibabon don na pring jonki kila day ki breu kila long ki riu rangba don na pring jonki kila long ki long kimi kila long ru ki long kimi kila hak kejaman sin kila long ki nong aibam ban ngoya pi kalong ka jing kum SAMLA ubasharai ya kabalang ngaru ngari SAMLA tangba ngarang hapoh ika arta jung Timothi bon na preng jong pi hang ne pi dei ki SAMLA ban ngakwa ban ai ka jing hikai ya pi ha ka ni ka sngi kom ki SAMLA om dei tang ki SAMLA ki ba sharai ka balang henrei ka ne ka long ka nuksa ka ne ka long ka jing hikai nam ta baro ki SAMLA ki ba don ni ka donot ban le nam ta utrai don preng jong pi ai ngo yo Blei ha ka sin ka ban kong le se ba pi yeng haka rinsan ka he mo na kan liang ka nongspong circle ba piyeng ban ai ka praise and worship ko mayong i pastor Saul ba ki kmat jong i ilong ha ita inong ti drum mo ba tem ka drum shishangas ngo pala ba don ki kante haka balang jong i ba tem drum ngakan mau i ime jong i ba i we ilong kimi i balalong inong tem drum swa pa sedang i ka balang nga ngo yo Blei ki mi biang ki kante kiban tem drum amen om tangi kiban tem drum dari baro kiban yeng praise worship ngai pala ngana perkat kumno kine kinle kumno kinarwai re kalong basngo pala ka kwin kendit opleng kat ni Blei la ra ya pi ai ngo yo Blei amen kane ka jingtrei bat ka jingle pala ka jong Blei namta jong pi kiban yeng hang neru pilong ha ka kerdan ka jong Timothi pidan ka jingkit ka lengkor namta ka kam ka jong Blei namta baro ki badan ka jingtmu yaban le namta utrai pilong kum ki Timothi ken ki ba hagane ka jingtrei Paul wang yu Timothi hagane ka benta wang kum ne kum SAMLA wa shithem ubadan ka donot ban shakri ya Blei wang kum ne tuat ai ya no ro ban IBEIN ya ka jinglong SAMLA jong me ko ki kon SAMLA jong ka balang
ki kon samla ki badan ka donot ban syakri oblei. Wat ai bandon mano ban IBEIN ya ka jinglong samla jongpi. Amen. Wat nam ai lat yanoi noro om tangki rangba ne ki breu hang no ro bakin IBEIN ya ka jinglong samla jongpi ki bangai. Nga persang ban smoto balai bo Paul ukran komne ya Timothi namar Timothi udang long badang samla bada bang yo I ne ka Ktien ka jonglei ne ka city ni ibu Timothi udan ne ka balang ka bayakan dojing haduk kata-kata baka Ktien ka jonglei ka bayu to ne ka city ka pilap ka bon ka bo Paul uang Timothi baka don ka jing hikai ka ba kla ka don ka jing hikai ka ba pla ka ba wan rung ha ka ne ka balang ba bon kita ki ba hikai ki dei ki rangba ban ngala ong ya pi komu samla udon na ka ne ka balang uya shem jing mar uya kan do bar kita ki ba kam rangba let's say ki ba kam senior kiba hikai yaga Ktien ka jonglei daka wepat ka gospel but let's say ka don ha ka balang ka ki banget ha ka ta ka por ha ba ki yo I ba ki yo snawi ka jing hikai jo kita ki group kiba hikai ka jing hikai ka bombiang bara ki perkat ka jing hikai ka jong Timothi ka ki banget ki don ha ka jinglongo ra ki banget ki don ha ka jing artatin yano on nget habakumta on nget ye ule usamla ne on nget ye kita kibal kamrang ba ngong ya pi kalong ka ba ya Timothi hakum kata kapor nama udang long tang usamla ya no on shania kam shania ite kibal kamrang ba ne kam sham ni shania ya ule Timothi ubang kena kalong ka jing kum Timothi uyeng haka jing ka ba crown let's say ka don ka jing IBEIN ru wat kita ki prabangai ya kaban kongo ya usamla ubah hikai ka Ktien ka jong Blei